ïa shi pyrta leh men leh em, ngin ym lehkai ïa ka lawei ka jong ki khun ki kti jong ngi. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sa kwah sa shisien ne. Ha Prah! Ha Prah! Ngi sdang ïa kane ka party, ym dei ban long tang ka party kaban ïakhun election. Namar balei? Ban ïa ka party ka jong ngi ka dei ka party kaba mih hadien ba ngi la ïohi ïa ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingshah leh donbor, ki jingshah leh ñiewbeiñ, ki jingshah leh donbor, wat da kita kum ïa kine ki, kane ka mariang sawdong sawkun, ki lum, ki wah, ki dieng, ki siej, kiba ngi kum ki party ngi sngewthuh kumno ïa kane kawei ka jingshisha ba U Blei haba u la thaw ïa u briew, u la thaw ïa u briew tang khyndiat khampoh ban ïa ka kyrdan ka jong U Blei. Bad ha u briew uba kum ma nga ma phi, U Blei u la buh ïa ka ban peit ban khmih ïa kita ki jingpynlong ki jong U Blei baroh sawdong. Kata ka dei ka kamram ruh ka jong u briew. Bad kaei kaba ngi i ha kine ki sngi ki por, i sangsot ïa kane ka jinglong jingman jong wat ka mariang sawdong sawkun. Ngi shong hangne ngi i ïa kata ka mo ïa uta u pui pui uba la i shyrkhei, uba ngam tip katno ka buh ka jingma ïa ka met ka phad, ïa ka jingim ka jong ngi kiba shong ba sah hangne. Ngi wan mynnin nang shatei shapoh Umkiang, ngi ïaid to ka lynti, ngi peit ïa ka wah Lukha, ka la kylla rong, ka wah Lukha ka la long ka wah kaba ïap. Tang hapoh 52 snem jong ka jingïaid lynti jong ka jylla jong ngi, kiei kiei kiba itynnad jong ka mariang i kum ban duh ban dam. Lada ka long kumta, ïa kine ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, kiba ngi i sangsot, ym don ban ïeng na ka bynta jong ki. Nga peit utei u dieng hangtei la tyrkhong, peit ka khyndew la tyrkhong. Ngi wan sha tu ka krem mynta, ngi i sangsot ban peit ïa ki jinglong jingman phi. Te ka Voice of the People Party, kynmaw, haba ngi sdang ïa ka, ngi sdang ruh ïa ka namar haba ngi ïohsngew ïa ki jingud jong u paidbah, ngi peit haba ngi leit kylleng sawdong ïa ka jinglong jingman jong ka mariang sawdong sawkun, ngi i sangsot. A mano ban kren na ka bynta jong kita, ban kren na ka bynta kita ki bym don shyntur ban kren. Kaba kaei kaba ngi i ha kine ki sngi ki por, wat ïa u paidbah ruh, uta uba long u kynrad, la shu set ïa ka shyntur jong ki, kim nud shuh ban kren. Kata ka long ka jingshisha. Ym pop jngai nangne, ngi kynmaw ïa katu ka video kaba pynmih, kaba haba ngi pyrshang ban kren ïa ka jingshisha, shah shoh, shah bom pynban de. Ki trei shitom mynta lai bnai. Namar balei? Kane ka dei ka por ba u paidbah u mih ñiang pyrshit ïa u. Ym nang ban pynthut ïa u paidbah. Ai beit kaba kwah, leh beit kaba ong. Tymmen lei lei tang hadien lai bnai une u ñiang pyrshit u la lait miet. Ynda la lait miet, jah biang, khie ïa wad. Mle, u paidbah ruh um wad shuh namar u paidbah ruh u ong nga la tip lypa te. Ba ngin ïeit, dei namar kata ka daw ko ki paidbah em kam lah ban long kumta. Dei namar kata ka daw ka 10 snem ka leit, ka 20 snem ka leit, ka 30 snem ka leit, ka 40 snem ka leit, ka 50 snem ka leit. Ngi kylla long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam ïing. Ka jingduk ka synshar ïa ki rympei ïing ka jong ngi. Ka tieng ka smit ka synshar ïa ka jingim ka jong ngi. Ka roi ka par kam don ha kane ka jylla ka jong ngi. O ka long kaba phylla. Ki wan ki briew na America, ki wan ki briew na poh Singapore, ki wan ki briew na poh Israel, ki wan ki briew wat kine ki para marjan jong ngi na Mizoram, ki wan ki briew na poh Japan, ki ong ngi lyngngoh ba phi duk kum ka jaitbynriew. Katne U Blei u la kyrkhu ïa ka jylla Meghalaya. Ka mariang kaba tngen, ka khyndew kaba seisoh, ki lum, ki wah, ki kshaid, ki krem, ki kroh, u dewïong, u mawshun, u maw, u shyiap, ki tieng, ki siej, ki mrad, ki mreng, ki um, ki dohkha, ki doh um, kiba don ha ki wah ki jong ngi. Hynrei ngi long pynban ka jylla kaba duk tam. Ka Israel, 80 na ka 100 ka dei ka ri shyiap. Ki pynkylla ïa ka um duriaw ka bym long ban dih sha ka um kaba lah ban dih. Hynrei ïa ka jylla ka jong ngi hadien 50 snem, ïa ki wah kiba khuid, ïa ki umdih ki jong ngi la pynkylla umbih. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, balei ngi pyrkhat, ngi ïashong, ngi ïatai, ngi ïathir, ngi ïawad ïa ka lad ka lynti ban weng ïa kane ka jingrit mynsiem ka jong phi, ban ïarap lem ban weng ïa kane ka jingduk, ban pyrkhat kumno ban kyntiew, ngi ïohi tang kawei ka lynti. Ba kata ka lynti ka long ka synshar ka khadar kaba khuid. Ya, ya. Ba da poi ba, da poi ba Arden. Ba ïa ngi ïa, da poi ba Arden, ba ngi khublei. Ïa ba hat. Nang da wan ni ko. Wan ni khublei bi. Hapra. Hapra ma. Hapra bai ma. Hapra bai ma. Ma. Hapra bai ma. Ma. Ngilang da wan ni ko. Wan ni khublei bi. Hapra. Hapra. Hapra ma. Hapra bai ma. Hapra bai ma. Ma, ma, jok pra ma, ïa hoi ka ma. Ïa hoi ka ïa ba ha jong i ma, ïa dai thet. Ïa bai hapra ma. Kane ka party ha ka 19 tarik u Naiwieng 2021. Mynta ka la ïaid kumba ar snem tam. Ar snem tam. Ngi la don saw ngut ki MLA. Bad kawei pat ka nongrim kaba ngi la seng ïa kane ka party ka long ka nongrim ban pynskhem ïa ka hok longtrai ka jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Hato mynta ngi don ka jingsngew shngaiñ? Hato ngi thikna ba kane ka ri kan neh ha ka kti ka jong ngi? Nga ong ïa phi, lada ngim ïeng, lada ngim peit jngai, wat nym sngew shngaiñ, ngi lah ban duh ruh wat ïa ka jinglong trai. Phi ju pyrkhat ba haduh Khanduli mynta ka don ka jingartatien ïa ka jinglong trai. Phi ju hiar sha Bhoi sha thie ban ong haduh Mawlasnai une ki briew ki im hapdeng ka jingrit mynsiem. Nai kren ïa kita ki briew kiba don sha Ummat. Phi la ju peit ïa kita ki shnong kiba don sha Hingaria, Huroi, kumno ki briew jong ngi ki im. Ko ki paidbah ba ïeit, sngewbang met, 52 tylli ki snem haba ngi phai dien ïa ka jingïaid lynti jong ngi, ka ri ka la ngam bad ka don ka jingma kaba khraw kaba ap. I kumba ngin shah tlep noh, i kumba ngin duh noh ïa kane ka hok longtrai, ïa kane ka ri ka jong ngi. Ka ri Khasi Jaiñtia ka dei ka nongkynti ka jong nga, ka jong phi. Man la ki jaitbynriew ki don ïa la ka jong ka ri kynti. Ki Naga ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Nagaland. Ki Mizo ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Mizoram. Ki Assamese ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Assam. Ki Punjabi ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Punjab. Ki Bihari ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Bihar. Ki don ïa la ka jong ka ri kynti. Kane ka dei ka ri kynti kaba U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi. Ka dei ka kamram ka jong nga ka jong phi kum ki trai muluk, ki trai jaka, ban pynskhem ïa ka jinglong trai, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ban pynneh ïa kane ka khyndew ka shyiap bad ruh ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Ka dei kata ka rukom pyrkhat kaba pynlong ïa kito ki nongïalam ki jong ngi ba kin wanrah ïa kawei ka aiñ kaba la tip kum ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972. Kane ka aiñ kam shah ïa ki bym dei trai muluk trai jaka ba kin thied khyndew, kin thied shyiap ha kane ka ri ka jong ngi. Kaei kaban jia lada kam don kane ka aiñ? La lut kine ki khyndew ki shyiap, nga ong ïa phi. La lut, ym don shuh kiban ïoh jaka ha kane ka ri ka jong ngi. Kata kan syntuid na ka kti ka jong ngi bad na ka jinglong trai. Te ka nongrim kaba ar namar kata daw jong ngi kum ka party ka long ban pynthikna ba kane ka ri ka dei ban neh ha ka kti ka jong ngi, ban pynskhem ïa ka jinglong trai bad ïa kine ki spah kiba U Blei u la kyrkhu. Kaei ka spah? Ki dieng, ki siej bad ki marpoh khyndew baroh. Wat ka Supreme Court ha ka ruling ka jong ka ka la pynskhem ba dei u trai khyndew uba long trai ïa ki mar kiba don hapoh ka khyndew jong u. Te mynta hato ngi lah ban ong ba ngi long trai ma ngi? Lada long trai balei kan don kata ka jingkhang pong dieng? Ngim lah ban pong dieng. Ka don ka jingkhang tih dewïong, ki jingpang kiba bun jait. Donkam ba ngin pyrkhat. Ka dei tang kata kaba ngin leh. Ka dei tang kata kaba ka sorkar ka donkam ban leh. Hynrei balei ym lah? Namar ba ka don ka jingmyntoi ïa kitei kiba shong ha ka bor. Katba dang khang dewïong kata dang heh ka kamai jong nga. Ngan pynïaid beit ïa u dewïong jong nga da ki spah trok. Ym don pulit ban nud ban bat namar ba nga don ha ka shuki ha ka bor. Lada kit dewïong pulit baroh un shah bat, un shah kem. Hynrei da kit uba heh spah, u pulit teng teng jaka ban phai da ka khmat, u phai da ka tdong. Ban ym i ïa kata ka kali. Balei ym wad ki lad ki lynti ban plie ïa ki kam ki jam? Ka dei namar ba kam don kata ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh. Ngi la shah knieh lut ki kam, mynta ki briew ki lynñiam tang ban tih maw tih shyiap. Mynta nga la rah ïa ka mat hapoh. Assembly ban ong ba kane ka dei ka jingknieh ïa ka pliang ja, ka jingtih mar tih shyiap jong ki briew, em, ka khlem pynsniew ïa kata ka mariang, hangno ki pynsniew. Bad kane ka dei ka jingpyndonkam ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka shnong. Ngi khlem khlong ïa une u maw ban ïadie sha kawei pat ka ri, hynrei ngi khlong ïa u maw, ngi shaiñ ïa une u maw ba ngi pyndonkam ban shna ïing shna sem bad kumta ter ter. Ka sorkar ka dei ban pyrkhat. La ïakren na kane hapoh Assembly, ko ki paidbah, kaei kaba ngi mad mynta? Ka sorkar kam lah ban thaw kam thaw jam.